Sapi ki viewers, ki subscriber, bat ki perlog, ki banajan bat ajengai jonga. Hakane ka sngi, ka bangi ju tip pajba, ka bangi ju ong ka Good Friday. Kadai ka sngi thoding, ka bakhoi. Ha ka bangi tip shai, bau Jisu, ulah syak ya ka jing shitom, halor ka ding pna, bat ulah syak yapru, halor ka ding pna. Ulah syak sempat, ulah syak lebeng, ulah syak pak trong, bat syak lek kok. Te habangi kan mau ya kane ka sngi, nya kan mau ya kane ka khana. Ha ka ba lajia hang ne aparthai, apo ri China, kadon ka we ka brio, ka ba laim ha ka jingek Kristan ka ba paka ka jongka, ka ba laju im tang ha ka Bible, ka ba laju yalap bat lek duai ya ki brio ki bapang ki bestem, bat ka baju hikai syaphangu Jisu ha ka ri China, ha ka we ka sngi, kat ba ka lek, ha ka we ka ying, ka ba don ki brio, ki ba syam ya ka jingek, ki ba slutu ya ka jingek syapang u Jisu. Kat ba maka kadang lek ban pensyai bat ai ka jing duai ha ka ne ka yen, ki pulit ki lawan, bat ki lakam ya kita baru ki badon ha kata ka yen, ki la lebeng bat yaka, bat kem yaka, bat ra yaka, ka we ka Bible ka baret, ka baladon ha po pla jongka, ka tieng bayo ki pulit ki yo, kala bret no sebar. Ha ka ni ka por, ki pulit ki la kem yaka, bat ki la ra yaka, hadin kata uhe pulit ula ong yaka, ba pide, bat bret no ya ka ne ka jingek, bat pihapan kongu ya ka kenhun komunis. Kane ka brio kala ong, ba ya ka mon ban but ya ublay, lane ya ka mon bangan jan sa ublay, kum unong bu unong tau, bangan buram bat i ya u, ngamla ban le persya ya u, kum tau he pulit ulah tap ya ka, bat ulah syok ya ka, ulah patrong lakte bat pensitom ya ka, kum ba pensitom yau Jisu. Hadin kane kilara biang ya ka, hakmat jong uhe pulit, bat uhe pulit ula ong ya ka, bat pidei ban kentai no ya kane, bat yatu manu badai ukli ban yalam ya ka balang jong pi hari China, bat manu basdang bat katno ka pisa kadon hari China, ka ba pilala ban pentulun ya ka jing im Kristan hari China. Lada pi yatu min pelaj epi da ka basuk, lada pim yatu ki kun ki kiti ki jong pi, bat ka yeng ka sem ka jong pi, kin num yo shu hai ki jing puli lane hai ki kam penroy. Kane kal astang perkhat shiphang bahkan chu yatu no ya ka ei ka baje hanre khlek ka kan mau ya tin jong ublei, ba utau ba syat kala yo ublei she ei nlek bat sakaweru kala kan mau ya tin jong ublei, tolong ki basian haki tersim jong uksut, cisin baula yo ban kam trai pinum la shu ban le ei, kumta kala lan yalade banum yathu habakan num yathu, ki pulit jong kari China, kila pensitom yaka, kila sang da kalai, bat loit ling kuit iki jan jong ka, bat penten da kaja ka babom dai ban bam, bat syak reki ha ki para badon ha bendi. Ling ba ka jing yai syak ka jong ka jing e mensim ka jing e donut ka jong ka, ki pulit kim syam lala ban penyap ya ka met ka jong ka, kila pelaj no ya ka, da ka jing lai lut mereka bas ngoleng ngok kolong Maria like ya ka jing like lut, kane ka brio ki jalot ki dak mong ka jongka, baro ha ka met ka phat ha ka dor ka dar ka jongka, ta ka jing job kalong ka jing klain ka mensim, bat ka jing sya ka jongka, kum u Jisu ha ka ne ka Good Friday. Ku bless you bon epi baro.